ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki officer nakatanat labor nakatanat pulit ban naka infiltration jong Ribhoi district kila her jure bikinong bela ki bawan nabar jala ki batrai ha karkhana ba pher ki badan ha MIDC umyam industrial area ha ka jikhnrai kinong bela bar jala da ka jinge trai lang mat kinong elam jong dorbas nong umyam dalap babun ni kinong bela bar jala ki de ki bomdan satya yaki kot kisla ki babiang ha ka jing toket lala ba amtang bagi bar jala kimdan ki kot kisla ki babiang Henry Kim Julej mi hiru watcha ki thanat malle ya police verification hak jingkran bigelat pathai kubur orang ba snong jok snong umyam uba Stevenson kharkrang ulayaro egni sinjam jongkini gilai teli kitna trikam jong sarkar ban pengor jingwan rung jongin bela be ain nabar ke jala hapo ke industrial area kabadan hak snong umyam ulapan pawru bakador ba snong kasnguk ya hadu kata-kata ya jingyo rung be ain jongin bela bar jala hapo industrial area kabadan hak snong umyam mar hak ju kapur kula kentu ya sarkar ban pentrikam purano ya Meghalaya Resident Safety and Security Act lingba ke district task force khnang banyada ya jingwan rung kerthap jongin bela ki bawan naba jong ke jala Meghalaya All the levels they have having the documents. Police protection they have. Huh? So from the corporation side, give you only 2 or 3 days for this police protection. And if they fail to do, they will take strict action. And those who don't have the documents, tell them to No need to stay here. tell them to leave. As soon as okay, tell them to leave. ये समझो गए इनको कहने का मतलब है जिसके पास आईडी प्रूफ नहीं है वो यहाँ काम नहीं करेगा और उसके बाद में अब 3 दिन के अंदर में वो पुलिस वेरिफिकेशन के कागज देना है कम बताइए ना बाबू तुम जो तंग लाइसेंस मपीटन Hadin baging ayo ya ka city nagaliang ka labor department harangkat ka nagaliang ka infiltration la pha city jangi ka sinong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection man one check ya kini ki labor ki batrai hani ka umyam industrial area kumki trai sinong i khamtip khamha ya ka jinglong jingman hapo ka sinong ka jungi habidai ba kani ka jaka hapo umyam industrial area ka suka ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni labor hakani ka sinong jungi kalong lan haduk kata-kata kumba suang ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka khatam kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngila ban ong ba ki rio boman ani ki rio ki brio ki bola don kies na kaleng ka state tinteng kala kalalong kum ka khatam ban ri tengen kani ka jaka jungi kumban su penkan mau ya pi dang hakani ki khendiat panai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jingtip hadin siteng kenta nakleng jungi sinong lawan wan wat itu brio hadin la poi factory uni brio la phetno haba kli pat u try factory sei ka kot ka sla jong ni brio habangi wat uni brio sumdon tanggawe ka kot ka slaru ka epic sumdon ka adhar sumdon ka labor registration sumdon kanu ka identification kani ka bu jingma sibun ya ka sinong kamtam ya ki try sinong ki bawan belawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahab uno uba sneo te nakaliang jugi ka sinong na kapor sa kapor ngijuban bat ngiju khot ya ki meeting ya kini ki try factory ba lada wanra ki labor so wa pintip singi ka sinong kat ba kini ki try factory hi ki badan hangni an sia thu epi ka main objective ka jongki ni ka jingthmu ka jongki kalong tangban le khai ban business hangni ka jaka hendrai nakaliang jongki ban ya try rangkat judon kanu kanuru bunsin
kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license ngi kasnong handai nang leng jungi kasnong ru abangi ai renewal NOC ngi jubu iki kendon ba kidai ban penbiang swa ya kot kasla ya ka labor dokumen sebaro de tanah takadau ba nakaliang jungki kimna ban penbiang ya kot sla ba biang bun sin kiju ya lat ngi kasnong ru kiju let bet direct support the council ban shim ya ka trading license te nakaliang jungi kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi shubu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya ka trade pas ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi pat ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjor jongka executive committee sobha wat nampat shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi ki nong lam snong ngi don hakani kasnong banwara ya ka suka sanya po kasnong ka thau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya ka jaj benreu te hakani ka si nakaliang jungi habangiwan ban khenra hot ngi syamba bun hi gilebor kimbiang ya kot kasla habangi phai sa ka police verification bakidi banwara ya ka police verification na ka jaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubrio ubay ubala judon kies ane ubrio babahane masnio henry umdon uway ru ubale ya ka police verification kani ka along lupa bak kila penken ya ka an ka baladon lupa te nakaliang jugi kasnong ibu jingkerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council bakidai wanang penklan syu ya ka an ka baladon om ban syu penlong tangka jingwan khanra tangman chu pendap rungkom lani formalities bagi syuan khanra mentala hadian sibna arbana genjak biang kadlong biang humju nakliang jugi ka sinong ru ngila ai warning ya kitu ki bomdon ni kot kasla bagi dei ban mi no na ka sinong jugi menta ka singi bat ladang jugi ka sinong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khanra kini ki lebor walada kimdon nakliang jugi ka sinong sasim kata ka action bat pensistom ting e yaki pat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu hi jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka suk kasan kamtam kinong tre ki batre hani kasnong jungi kinwan dagal ti ka badai om kum unong tu banwan siteng met na kitrok na hi kali kabangi ju jing tip man kapor labat ladang hilap ba nang nei sakmat bakiwan siteng met na ki kali ne gino klem kajing muntip ingi kasnong naglang jungi kasnong sim da karai ka batige kajing mut hi kajungi adu mene mi ajung mut yaki batang katu ka online registration kampat biang ngilaong yaki ba pidai ban penbiang ru ya ka police verification ki haban sim shwa ya police verification hadin sa ayak tu ka online registration mar klem katu ka online registration syong fi kalong kum ka katakaan kepadang senjor hadu kata ubreu badan ya ka Aadhaar card wala wan yo registration Aadhaar card ubreu bawan na Bangladesh wan na Nepal usa sibna ramai wala wan yo Aadhaar card apo di India takadaw nakaliang jungi ngila ban bhai ki ba kidai bandon bet ya ka police verification nakajaka ka bakiwan